don na pdeng jong pi haba pi don ha jing pang bat ha jing shitom pila duwai pila kwa ban yo kia pila kwa bo blen ban kia ipi bat pimpat yo pediang ika jing pan kia ka jong belai bat pi sngo si bat pi sngo ling a pi sngo pisa pi sngo jinjar pi sngo kuslai pi sngo kumbau belai ubitar ya pi nga ong ya pi sngo kumbau belai la kentai ya pi sngo kumbau belai umyo sngo ka jing duai ka jong pi sngo kumbau belai umyo isu ya pi nga ong ya pi pechane ublay i ya pi ublay sngo sun ai ya pi ublay isnai ya pi tiep na am ka katin jo belai kam de ka ba thok kam de ka ba jeler u jisu de nong pan khia bar uba krau bor uba don bor na ba ka weiru ka katin na o kan om mi klam ka bor habo train kuran rengkat ka bor ka jing pan khia ukuran rengkat kata ka bor ka jing pan khia rengkat kata ka bor ka jing palai lo ye fi rengkat kata ka bor ban penem ya fi habo kuran rengkat kata ka bor ka bakrau kan try ka jing am janga ha ka jing am jong pi ya ka bangai i na pdeng jong pi dan kiba komen pisnyo bo blai la bitari pi pisnyo bo blai la snyo si e ye fi em bo blai i ye fi bo blai msham bitari pi ubitari ka to ka pop de ka badan pi msham bitari pi ubitari ka to ka pop badan pi ka tau bitar badu kuwa ban yang ai pi ban map no iki pop jonga ban map iki pop jong pi kata ublai upan khia nan kong ai ke ai pi nem troy man ba uyai ai ka prothai bialab ai ka gospel upan khia ai ki breu u ong try kum no philap na ka bible ngalap u try ong kum ne ningkang ki ba ong ko try pan khia yang ko try to pan khuo ji yang tholi jonga try pan pet ki khmat ki jonga ki ong hau jisu ko no david isnai yang to jisu ong kum noi ki jisu ong kum nei ki lamap ya ki pop ki jong pi dan kamu try ong lapan khia dan kamu try ong hakade ka si lapan khia ya man try tang kene we continue wang lamap ye fi ye ki pop ki jong pi ra no jing kia yang yai to ka bor ka ba mi na oblai ki kintin ba mi na oblai nga ong ye pi ki kintin ki mi ringkat ki bor ka jing balai ikan jeri jong ka jing pang ka jing shitom tang shumi ke kantin na try ong utry ulama nga tang shumi kantin na try bong lama me ikan jeri jong ka jing pang kin tebut no langkhon langkai ken eno ikan khot met jong pi pin kia no pin lek pin yai no ki ba de ko kin yai no ki ma la kin yo ino ki ba pang kin kia no kantin ka mi no blai ka mi rengkat ba ka power ka ba kau ka badan bor haba mi kantin no blai ka kandeu ka kanyo ka shateng ba ko ki para ki banyai pe yan bo jing duai bani duai na ka banta ka jompi bo try le isna yepi shua ban duai manta ka jompi sngap ka khatin jom le ka kran kumne na ka gospel jong Matthias kan dai le nong da khot ka ba ar pheu ar puli ke ne ka khatin ka jom lai pusone ne ka khatin ka jom try ka ba ong kumne o jisu te haba ula phai bat ula yo I yaka ula ong to kermen ko khun ka jinge jong pha ka la pen khia ya pha kata ka kan thei te ka la khia nadu kata kapor ublai u chem sngo ba ye ka jinge jong ka ne ka wai ka kan thei ka ba pang bat ka misna ka bible ka
baru ong ka jingai bat kata ka ba pangai kata ka ba pingai kan long ye pi kan long ye ye the don na pring ye pi pisngau tu ko bo belum pengkia shu ye pi pisngau tu ko ba pisngau ling a pisngau jenjar pisngau pisa pimyo kia lanu tran pengkia enga wat pen kurmar ye ladi wat pen kuslai ye ladi pila duai de pila pano blai de stang kane ka we ong try la me iki pop jonga map na ki pop jonga tata try side pen ko denga kan kala kebon isnai jisu ya ga pen kia ina de khot man ke jonga ong hau try pen kia ina de khot man jonga nga rai bat nga kot jingwon ban shekri ya me ban butang ya me ban le egaman jang me ban pen snyo baha ya me ban im hagaman jang me ban im na ka ban ta ka jang me o blai jonga o jisu ba e ban kia na de khot met jonga nganang ban IT ni ka GM jonga shame ia ka mention shar ka ni ka GM jonga medeus em jonga medeu blai jonga IT kum kata ka GM jong pisho blai utrai pinyo i kamat jengo jam sngo bah ka jing IT jong pi utrai tang shiken ti kren rengkat ka bor rengkat badan kata ka power ka bakrau namar ulong bakrau pinyo i ki kam bakrau jong blai pinyo pediang pinyo mat aga jing em jong pi tu blai ban kar khui fi aga ni ka por ba menta aku wa ban duai ini duai na menta ka jong pi tu ini duai lang ka ni ka por hallelujah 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 ko ba ba khoi ko blai badan bor ko blai bakrau bor ngawan ban dam ngawan ban ngo ngawan ko try ban mane ki kejat ke bakhoi ke bagandang ki jome melong bakrau oh ba ba in melong bakrau u blai badan bor u blai bakrau bor mai i ablai kan rat ba e kini ki badan hang pdeng jong ka jing pang bat ka jing shitom kis ngau leng a kis ngau pisa kis ngau kuslai kis ngau jenjar kis ngau se bagan ka jing pang bagan ka jing shitom ka ban ben ya khat bat ka joki ko blai nga duai ko jisu e to le isna yaki ya rap lem iki ko pa e kinang ban syam ko trai ka ka jing e ya me kinang ban syam me kaman ka jome kinang ban syam ko trai jisu e ya kata ko pa ablay ki ba kinang ban persngau bahaya me ya ka ba kinang ban syam teng ya me try ya rap iki ablay isna lem iki try sngaw sun ay lem iki ko pa kenare ka ktibalay ka jome ko pa kenare ka sang ktibalay jome ko try ban kta ina khat met jagi ko try oh bli ban kia ina khat met jagi try ban kia ablay ina khat met jagi jisu ya rap lem iki try kin yo pediang ko ba kin yo diang ablay kata ka jimpan kia na me try oh me de no pan kia me le pan kia iki ko try jisu ko ba ba e ko blay badan ba nga syang ya ame nga idea me blay nga duai nga pa na me kini karta me jisu la karta de amen amen ngai utrai un le isna pi pin yo pediang ka jimpan kia ka jong try ublay yo ban kar khoi fi nam ta ka buram jugo amen